Ning kong ngampun pau ke sungu yo blay. Boblo plilat inga bani kai tin ga chu limbaga ne channel Living World Explorer. Meghalaya khudai EP ki jumlin ban sngap ban score ye ka ji kai tin ga choblay limbaga ne channel. Aga ne ga men ga ne ga por Nadon ko ka subject bani kai pdeng jong phi. Bai kata kalong Shapang Mradkhlaw. Bun kiwe kilai kai Shakmat ye ka benta. Nak tin ka chongblay ka bangi ngi Syiem ban ngilam kata kalong. Kitab JINGPYNPAW kalau nang ka bakhatlai ka dikhot ka baning kong ter-terang tu. Ngaru ngadan kata ka jing trang. Lane ka jing kersoy ka jing pesai bo jom mesti chongblay. Ka bani share, bani benta, bani kren. Ye ka ne ka juk ka phang nak tin ka chongblay. Phila ban kli ka ne ka por. Balay ngin de kren bun ngut. Ya ka juk shia ka juk ka phang ka benta. Renge thu ipi ye ka banta ja bat kata kalom kumne. Akawi kamiet ar hosotarik benai befra audio sunam ara jarapho. Ba kata kadon ka JINGPYNPAW hanga ba ka baong kumne. Barok kinong yele kai football. Shiliang kidon khat wingun. But barok kuwi kem kata kalong arfu arngun. Mat kine baro arfu arngun. Kiele kai, ye kenjat, ye katu kejuk ke bol. Kidon la ka jong ka jingla, ka talent, skill, ka taktik ka bagi kidon. Mat ka thong ka jong ki, kalong ban lek kai bhang tu pok manan. Mat ban long ru kita kinong job. Mat kejuk ke bol, ngaken mau. Abang kapuson sepangini ki AA. Ikin ka choble, sepangini ki sau gospel. Ka Bible ke thu ini. Bahaba MATHAIOS ukren. Ya ka juk ka phang lane ka juk ka subject. Nantasa Marcus, Lucas, Yohanes. Kinero kinang penba, kinang penwandur. Ya ka tu ka benta. Lane ka tu ka subject ka phang. Ka ba ublay wai haki la ka jong ka chipen sat bor ka jong blay. Ka wei ka thong ka ta kalong. Ban penba. Lane ban penwandur. Ya ka ka ba ublay uplan. Te kumjuru nga abang bisa la nga pitba. Ye ne ka JINGPYNPAW kolong ka batay. La dangi ye kran kat no ngurut ru. Hereng ngis kam. Baka tin ka jong blay. Kat man rem no. Kaya long ka batumay. Kanya pensat bor. Kanya penwandur. Namar ki syakri ka jong utray. Ki beri ka choblay. Baru bor. Ki jiduai. Baka ta ka jiduai ka jong ki kalong. Bau blay. Unai kata ka jista. Unai kata ka jisempang. Man penwandur. Ya kata. Kaktin ka choblay. Ka bau blay. Utmu nagam ta jong ki. Tiga ni ka por. Nadon, kabenta, ye ka banbu apdeng jong phi, ye ka poin, bat kata ka poin ka banikong, kadai KAIA. Abang kren, ye ka ne ka Kyntiewbor. Kan ne ka Kyntiewbor ka tho. Ye ka por, ka ayom, ka timing, ka period. Bat kini ki jatik kat kum kapor kabaki kidei bania ka oblay ula bu orenti ba mat kum juru habang apai ki baja nakaktin ka choblay iki bal aja nadu menshua bat iki banang saja shedin habang apai bang apet habang ikin mau bat pikin mau ya kita kia ngapen ken mau ifi kaya jonguk pa KAIA ka jong kun. KAIA ka jong mensem makun. Ka testament ka barim. Ka testament ka batmai. Ka jutang ka barim. Ka jutang ka batmai. KAIA ka jong Mradkhlaw. KAIA jong ka chi hajasnam. Tengah sutu hang ni bakini kidei kita kipor bat kia kibajatik katkum kaplan ka jong blay.
Tementa ngene pet ya ka poin ka ba. Kaya Mradkhlaw. Kata ka poin ka ba. Kum mengilal dep ban pule bhana gitu. Kia kibengi i nakatu ka poin ka baningkong. Ngeso tu syai ba kadon ka jipen bai renti ka jawblai. Bat kum juru hakani ka por ka bangan matai preng jong pi. Ye ne ka ya ka jong ne Mradkhlaw. Ka deru ka bau blai utmu lane ubu renti bhan nadu ka basdang hadu bandakut. Omdan kono gari lane uno presiden uba krobor uba lak ban penmi ya une Mradkhlaw. Mada kejuk ka por une Mradkhlaw unam la man syumi hi kumtu dalade lane da kajing kwa jubor ka ju ba unun syumi no rei un hapsya ya ka por ka jawlai. Bataba umi uni Mradkhlaw. Unumi hari-hari gumtu. Alane shalandet. Bagi beri kena mi i. Henry ulong openly. Lane ulong habapang. Baka pertai berok kawai kanu i. Yana un shifting. Namar kalade kaya bat kapor kajangu. Haleluya. Tinggal sutu nak kata-kata. Uni Mradkhlaw. Umi hakapor kababiang kacau ulai. Ngamatai lengkot sepang kane kapor kacau. Katkum bangi i nak tin kacau ulai kabia tu ingi. Ba uni Mradkhlaw usun syari kane kaputai. Tang Syitayo lane hanyo senam. Kata kabangi i nak tin kacau ulai. Kat kum ka jingkhan yak tin ka chawlay. Chisngi kaya kat chisnam. Lada hanyo sngi kata kumut Syitayo kaya ringkat hanyo snam. Kata ka jingkhan ka bang ina tin ka chawlay. Ka filak man syam. Kitab Daniel kalau nak bakandai kaya kat ar hanyo. Jingkhan ka kat saw life saw. Ezekiel ka saw kaya kat ka hanrew. Haleluya. Ini itu ketin kacau lain. Ni kau ngai haba wan uni Mradkhlaw ka Bible kai tu ingi. Ba unyate kajutang bat kikun Israel. Kata unyate henyo senam. Lane Syitayo kat kum ka bangi i nak ketin kacau lain. Ba ketin kacau lain ong marsiteng. Jong kate katayo. Lene jong kita kisnam. Un pendikut no ya kata kajutang. Jong kajing kenya bat kajing aingu bam. Kata ka bangila man syam nak tin ka chawlay tak tanya kalau nak bakandai ka dikhat ka ba arhun yong tu. Uklam yo man sinsyar full time. Lambat kata kajutang baro news nam. Are upan pendikut no marsiteng jong kita kisnam. Kata ka bumut bangi i hang ni. Kadang ka first half, mat ka second half. Hagan ka first half, hagan ka benta ka banikong. Usun syar lambat kate ka jutang. Mat hagan ka second half, usun syar klaim ka jutang. Nama ba ulak pendu no marshiteng. Atu ka Bible ka tu ingi la page bhan aktin ka choblay ka bakran. Syapang ka tu ka benta ka banikong. Itu lais nam shiteng. Kiba unu Mradkhlaw uya tek jutang bagi kikun Israel. Unum la ya kaban ya lek persya ya kajing kinya. Ya kajing aingu jang kikun Israel. Unum la ban ya lek persya ya oblay im. Unum la eban kiru ka tempel ka bakoi ka try. Hari dek tak anda bola pendikut no. Lane upendu no ya kata ke jutang. Kapag yotek kikun Israel, agak tak kapor, usah lek kat bamon, usah sensyar,
kat kum ka jing skubit lene ka mon ka chungu menta habagi pet ye ka ne ka ktin ka chong blai kai kata ka mission lene ka kata ka jing thumu ka kam ka chong nu Mradkhlaw haba wan ban sha shagane ka porte lada ka pi pet na ktin ka chong blai kita pa jing men pau ka na ka khat lai di khat ka balai yang tu ktin ka chong blai ke thu ingi ha ka baning kong une Mradkhlaw unwan ye ka ban sha ye ka porte barok away unong job thama omdan mano bala banele persya yo nang taga baar unben bor ya kibriu kiba shong hagane ka porte bakin mane badam Syiem yo nang taga balai un kran ben ya oblei em un kran ben ya ke jing tao kiba kodor ka chong oblei kiba labu hagane ka slaja kando badula ru ban kiu haga temple ban ak blei ya de haga to kapo bani kita ke kibing nak tin ka chong oblei habo lo yo bat ika borsen shar ka bible kai thu ingi un sa pen trikam lende un penjari ban penlong an ban bu ya ketika syam lene teka dak ke jengu katum ketika chong blai ke thu ingi teka dak ke jengu kalong hendrus pa hendru penre ban unbu ya kete haka kti kamon lani haka shalangman ka bible ke thu ingi hang tu ba ke kren ba kidan kibril ki bas ngo shepting ban ke bas ngo ban kwa bu habari ban ampana peni ya kata ka syak ka tu Mradkhlaw lene kata ka tu ki pabu hane ka kiti kamon bat kidan kitu ki bas ngo meng ki bas sorong ki bas ngo ko ki bas ngo bang ki kata ka syak tu Mradkhlaw ila pabu ha ka selamat ka jengki bat ka bagi ya sharum sheneng ha ka no gono kam ka bagi ki trai kita kan kam bensuk iki kata ka bagi ini tin ka chom lai ka patai ba ka ong lane kata ka mun ka batho lakban bu haka kti kamon lani haka shalangman tegum tungi nak tin ka chom lai bat menta ngani pek no sagani ka pon ka balai ada jo ka por bagane ka ka pon ka khaddo ka bangeni grand ka pon ka balai ka mangabu hangni RIEWKHUID KAIA Mradkhlaw kajingkali menta pila ban kili kan ka por ngala ban bu kajingkali apa yang jengpi hatu ki banget RIEWKHUID kidan mentan hakate kaya kajong Mradkhlaw kat kumbangi la pule naktin ka choble ban pensisya ye kata ki bobon ki benta ki kedo bat ki pensisya ba RIEWKHUID ki banget ki dang ye don benta ai ka por ka chong Mradkhlaw tongan ye pet ha ka por ki kita ki banging la ban pensisya nagatin ka choble ya kata ka phang la ne ye kata ka benta le kata ka jingkeli la nge pha bangatin ka choble tap JINGPYNPAW ka lung ka bakhalai ka di khat ka Mawiong tu ka bible ka ong kumne tungan ya pule bala ai bor ha u ban yale thama bat kita RIEWKHUID bat ban job no eki bala ai ha u ka boss shar halor ka jan bat u pai lang bat ka thli bat ka kenjaban ri waro hallelujah ni so thu hang ne ka ktit ka choble ka patai shai kine RIEWKHUID ki yale thama ya u to Mradkhlaw ong ktin ka choble pada ka juga por ka bible ka ong la ai bor ya u ngi so tho don u ba ai bor ya u ne Mradkhlaw ba un jap thmai RIEWKHUID la da om don kata ka bor angai scam ba un jindala sharem ngi so tho ka bor ka chong blai ka bor ka ba blai ai ya u ne Mradkhlaw ba un jap thma wat RIEWKHUID ro namar blai ka bor lene de ka ya ka chung hallelujah habate ka ya ka chung u de ban job namar ba ka bible ka ong unong job thama
Kumno unlong unong sensya. Kumno unlong uta uban pet banjo ika pertai berkuai ban sensya dan bor. Yaka lada udang syaram. Tengah kata-kata ngisur tu. Haba ublay lo aibor kenang eu. Ulong unong job. Baka Bible ka ong. Ang aling pet kitab JINGPYNPAW lang kat lai kita kat ba prang tu. Ka Bible ke tu ingi yang tu susu tin ka chow blay ka ong. Wat la kini ki rukhut ki syajom. Andre kim syamala mane ya une Mradkhlaw. Haleluya. Kim syamala mane u ki ba mane u dei tang gitu. Ki bam syamla tho e ka teng ka jangki. Ha ka kitab jang ka jim. U ko lang bron. Ubalong with Jesus Christ. Dei tang kita ki ba mane. Ki ba pendem ya Mradkhlaw atau ko. Nanta ladangi pensisya sisu tinggal coba yang ni lalang pipen ang tu kitab JINGPYNPAW kalau nang ka lai ka dekat ka shipong tu ka Bible ke tu yang ni hang ne ka pensisya sisu baga ong baga kedo baga don kata ka jinget bat ka jinget sya jong rekod ha ka te ka por jong Mradkhlaw. Haleluya. Kidon kata ka jinget sya jong kita kirekod. Kadang kata ka jinget ka jong ki. Kinget ya ublay em. Kidan kata ka jinget sya. Wada ka por ka ba shitam ka por ka ba ka ba kidan. Kim syamal apai dino. Ni so tu syai. Hang ne kitin ka chong ublay ka kren. Ba kine kirukut. Ha kata ka por chong Mradkhlaw. Kidan kata ka jinget ka baskan. Ka jinget sya ka jong ki. Ladangi pulengi pai syukitin ka choblay na MATHAIOS kalau na ka arhu saw ka dikat ka arhu yang tu ka kitin ka choblay ka batai lan ka kren ka penpau tu syapang kata ka jingkodit ba. Bada bangi kren syapang kata ka jingkodit ba. Ka tho ya ka ka por ka jong Mradkhlaw. Omdan la ka wei pat ka jingkodit ba. Ka balajan du mensyua. Kabalaja haduk gini kisngi. Like nagate ka por ka jong Mradkhlaw. Bar ka Bible ke tu ingi ladangi pet yang tu. Kaju MATHAIOS kalau ka arhu saw ka dekat ka arhu arang tu. Ka Bible ka ong kumni. Henry nagam ta kita ke balajit. On pendikut no ya kita kisngi. Haleluya. Nagam ta ke balajit namar gidan kita ke break ka choblay. Kita ke balajit ka choblay. Kirukhu ka choblay. On pen dikut no ya kita kisi jong ka jinjin jarba. Barang hang tu kitin ka choblay lalu pe yang tu ka dikat ka arpo kendai. Ka Bible ka ong. Hadin jong kita kisi jong ka jinjin jar. Haga dikat ka balai puai. Ka Bible ka ong. Bau utraji su nang tinabreng. Un pa no ik angel ke jong u. Un pa no iki angel ke chungu. Ban wan lum lang no iki tiga pelajit. Ki chungu. Ban lum lang no na kita ki saul air ki bakut jong ki beneng ang kita ngachong le. Iso tu na kata-kata. Haga tika po chong Mradkhlaw. Haga bakum ka te ka po. Kadan ka ching panya klan. Ngelapan ong. Kadai kata ka jiro no. Ka chong utra jisu. Ia lagi jong kibangat ke ju. Mat panya klan no ketika por. Ke jong Mradkhlaw. Na une Mradkhlaw. Bat kita ke belajar. Bat kita ke bangat ke jong utrai. Ban panya klan no iki. Maka poi ka por ka bakitin ka jong blai ka ong ban pendikut no iki kisngi. Namar la pendikut no iki. Nagam ta ke belajar. Ting kumtungi i nakitin ka choblay. Ladangi pai hang ne bangi batai. Igini kitin ka choblay kwing i hang ne. Nginom bakla. Ba kalong ka basisya. Kat kini kiba ni isya nakitin ka choblay. Kata kalong baki banget kirukut kibalajit ka jong utrai. Idon benta agate ka por ka jong Mradkhlaw. Lada omdan syuk maki. Yanu un penshitam. Yanu un betong. Yanu un yan persya. Day tang kita.
RIEWKHUID lan dai ti ki bangai ki bom mane u Henry ki wei ni le ki bom khoi lan dai ti ki bom ngai kin pen crown bat kin yaro yau ne Mradkhlaw la dangi pai shu ai tin ka chou le phila man kin le ka ka por phila wa nong hakan dai khlemat ko ni ka chan men hato kine ki snam ki bala le no bun snam hadu kan ni ka snam arajar arpo kila dai ne em kita kisgi lan kaya ka chong Mradkhlaw ka jubab ka bangalaban jubab hagan ka por kat kum kitu ki bangi I na kitin ka chong le ka papen shisha yangi kata ka bumon bangi su thu shai kat kum na kitin ka chong le kine kisgi ki bangi im hadu kan ka por ka bangi lang don man ta kampat dei ka por ka chong Mradkhlaw kadang dei ka por ka bo muslim chong le unang ko ban the no ya to muslim chong u lor chong kita ki bangai ki ba shakri u ens kam la da la dei ka por chong Mradkhlaw kala e shibun bangi ni ban pelong jing seng ha ki ying mane wat hai ki ying wat ban pelai lima ki media kum ne kalong ba shitom Henry ni so tho ni dang lang loi loi i ka ban chakri u try but u try jisu udang kwa ban the ya to muslim chong u play halor chong kita ki breu ki batrang bat ki basliang ya u man pen sha habangi ngi pek na kitin ka chom le ya ka tu kai ka bangi ngi pule gum tu shakman une Mradkhlaw ba wan man sha ka por ka chu ka long tang shtayo lane newsnam hallelujah nangta haba wan Mradkhlaw ka per te barok we kan nei I shinai u bat kin da ong ulong uba pla bat haga jok por ulong uta unong jak thama bat un shar ya kan ka per te barok we un pen long ko we ka bos shar ka ba ma u hitamaru shar un pen long ko we kan nyam ko we ka pisa tena mar kata lada ngi pe bat ngi bisha ngi ten je yet ye kine ki aka agini ki si ke banging em am shem paladon lene am shem pal yu ye kita ki aka ki balacha tena kata kata ni su thu shai nakakten ka choble ka ba shisha kata kalong bangi dang don hakapor ka jingprei ka chong masim choble hallelujah bangi skam tangkan ni ko we bakakten ka choble ka ong mai ki aka baro ke bala tho on sa pendam ye kita tangka tangi ba ka we ka sgi ka ba ublei la bu korpang skam bakanja ya ki aka baro bakane ka ya chong Mradkhlaw ru ko ma ublei ula de bu hakapor ka timing ka ba biang ma ka chu skam bakan saja hakano gono ko po tin ta ka brom ka choblei ublei ka khuingi ka ka chani ka ba pioso bat sngap ekten ka chu lemba kene ke video ublei ka khu shibu ne phi banges kemba philayo aching ka khu hallelujah banges kemba ngi baro magidan nga ka por nga mga ubasam ekten ka choblei phi ka pet yang tu skam philamat ka jing khu philamat ka jing patmai lemba ka ka subject but muslim na pleasure phi phila banong ba ngampat skotu ngampat sempang ngampat paptip ikita ki bro rai menta kadan ka jishai na kitin ka choblai na kam ta ka prom ka choblai ublai ka khuingi amen le ka po tungin lang ka jing tuai try super kong idwai kamat cheme kan ko pa me ka klama ko ne ka po idan ka ne klamat ikaban hikaya kitin ka cheme kan ko try es kam ka try ka long ka jishai but ka long ka try ban te ding nam ta ke bubon of lay bagalong ka jishai ka try
นักตะกี้เพลกี่ประเด็นในการหากันในกับประเทศอะไรอีกจังเอสคำก็ทรายมันเป็นทำไมมันเป็นใช่พอมันเป็นดับมันก็ทรายแต่ก็เกณฑ์ก็ช่วยมันก็ทรายไปกันนี่ไปกันนี่ยาก็ทรายมันก็ตะกี้ใช้ก็ช่วยมันกันอะไรเองมันตะกี้จึงดมกันน้ำลายก็ทรายมันทับหน่อยกี่นั่นมันเกณฑ์ก็ช่วยมันก็ลองจะใช้มันก็ลองก็ตะกี้ยึดขมิ้นกันก็ทรายไปทรายสุบกรณ์ก็ใช้หน่อยก็ทรายในกับพอก็ช่วยมันให้สังคีก็ช่วยมันอะไรเองมันเป็นนันบรมแล้วก็จังก็เต็งก็ช่วยมันกับบรมก็ช่วยใช้มันก็ทรายให้ก็เต็งช่วยด้วยอาเมน